Hapadeng ke jingpeteng dawa ki samla puli ke North Eastern Hill University Nihu banweng no yo Professor Pravashankar Shukla nak Shuki Vice Chancellor kablane menta labun snem ki nong ilam ke North Eastern Hill University Student Union Nihu su haringkat kakasi Student Union KSU Nihu Union hakakat artrik kulang kot arajar pesan kelali penyekendo yo CH Vijaya Shankar lat kejela ban pensngobiang ikjing kibahap ban mat hakate school ba habakren ciklat thai kubor ka samla iba koridor marwen general secretary ka KSU Nihu Union kalaong bala laisnem kanthi kilayaki halor kanie nadu ka jing penlong ik jing song shat ngan lalor kiwei pat nrei ka basngsi pat kalong ka sarkar jala kampai khmat shakate school ba kalaong bak sarkar jala habadon kiwei pat kijingja kibadei bat ka sarkar India ka pai khmat nrei habaidei bat kijing kiba ki samla puli ki hap ban mat hakate school ba ka ong penban kamla ban le ye nolor kata kalau ong ru baki menteri rang ba jong ki wei ki jala ki long ki bakloi ban sngap ki jing ki pai ba henrei menteri rang ba ka jala konrad ki sangma ha ka jingwan jung u ban jungo ha ka por ba ki song shat ngan uang penban bo wan kumuriu simet bat kane kalong ke bas musi Hoi, teni kong nik siap ya. Ha kabaya de berkan ka jingjia hapo ni humo mentala. Kuma pi ong layat la mentala lai snam kente. De ka jingsha dengan jungiru kala de ka de kan rius ngina duang turu ngila perkat ba. Ngila yo yo ta uso nrei ka kalong pen banda kum di hadin shi snam ru ngia ki bi ka ju ka issue. De kalong ka ka bas musi ba na kaliang juga state government ru kam pai kmat chingi. Na kaliang jong kini ki lat ru kim pai kmat chingi. De kaliang jong no bangi le ban ya kendo ru ki ong ba. Kim la ban le ba kan ka di kapu Central University. Te lada ka disya kata ka Central di lada kimla ban le te belipat kani ka belipat kidang shimya kata ka lat ba hakabaya di bat kiwi pat ki benta ki ba makki badi habar ka Central belipat makki ki la ban ong ba makki ki la ban le halor kata henre hakabaya di bar ka po ni hupat barok ki ken randin te ka ka daw ka badan haldat halor kata te na kalin jongi kinomik khatro ka bangi la ban le kalong ba ngim de ban shong klikti ngim de ban shong that wat lada kalong ka bajinjar wat kalong kane ka jingeki jongi kalalong ka bajrong ha shaba palat ka ba ladang ipe ka lada ka de hapo ka mainland India mo ladang ka de hang to lada ka ki ngathai ka jingshat khan jongi da de tang shis ngiro Chief Minister jong katuka state ulang ubak kloy ban wan ban ni snap yaki kijing yaki kena ya ka baji hapo ka state jongi henry kalong ka ba uni Chief Minister jongi pada hakabangi syatngan hang tolak khandus ni hajika jingwan jong iro kum Chief Minister uwan uang ba ngawan kum brushimet te kata kalong ka bas diskusi yang hadu kata te na kalian ka jongi ka bangi la ngilong ba to ngin bod kita ki an ki kendon mok ba ki ngide ban le ngil ni kendo utau segi yang ni kilat ni kendo kita ki Minister of Education mo urum boy ngila ban ni kendo ya u konrad ro henry lada na kalian ka jongki ki shusngap menti tengiru ngi haban shim de kwe par ki senjam itu kira bahkan ini kecil sangat jar tu kira dari berkilan ni berkim high mat kita ni luar lagi atau kadang kata bakal don kata state university kamu kerja ini jompi te halor kata ngamlaban ong balada de kadon kata ka state university ne lada kadon kindo university ki ba makki ki phai kampai kmat mak shbuno henry lada wat lada don kitaro kamin ding kalong ba ka nihu kadeka jong ka North East baro basa kawero kalong ka ba snokmen ba kata ka nihu kadon hapo ka state ka jongi Meghalaya te makiro kong kinomik kmat kiba mangingi hidala ding yejit mo bagan lang kinomik kmat jongi te makiro kidi ban don kata ka jingit kli halor jongki ba kani hu kadi ban long kata ka prestigious university kumbala long ka pon masyabat kan nang kiu kisnam kadi ban nang kiu syakmat kani hu umde ba kanang ran sidin ka semua pilih pico jong kali kumbalong ka persen bentar lada kani constitution lada kani constitution mo menta ka long kumjo kumbalong menta te kalong ka bas ngusi ba maybe hadin habur ro kani ka university kan sanang kan randin shushu berka ranking ro kanang here shushu ber kalong ka bas ngusi namar kani ka daw kamdi na ka daw jongki khna ne kamdi na ka daw jongki nahikai kani ka daw jongki baklido ki badi ban pet henry lada kita ki baklido kimla ban pet bah kimla ban syakri ya kata ka ite ki khna ber nahikai hadu kanu makikin lada klem don unong kit kli nakaliang ki nong ilam kan hiusu ki laong bagi hab ban mat sibon ki jinge namar ke jingbom don ki bapnya ya kate ke skul ba bat kumta ki khmilinti baulat ke jela unle halor kani nalor kata ki laong ru balada kamsiso kinsa simpat da kawai ke sinjam ikenduk kalang ba ka jingjia hapo ni hui ni wan kenduk taki mat hi bengi keren matas ni kalang ba
Southly kimat ngi bu hu ba kawai ba ngi ngi jongi ngi ong yu ba ban remove no yo nu vice chancellor Prabhashankar Shukla ng Po University bat kamjo lo kamat kabaar ngi bu ba ban thung no yo acting vice chancellor katung ka Arts Institute bat kabalahi ngi ong ba ikendok ketuka wai ka independent inquiry committee nudum samsam nudum mentaro min pat yo ai te ka basau pat ka financial range jongga hapo school ba jongi kita hikimat ki bagi keren metaksi Kai tiki kai ka baulat wa assurance itu. o ai suran long ngeleng jong u kakum ke power jong u un persang kakum ke power jong u ban hak kini ki city ki bagi ai support ministry nene support ki concern department te kita hiki assurance ki bagi yo nu metaksi Kina puli ni ki nama kani ka jing ong ban remove yu visi ka dingala slam ha mentala jan aslam lai slam kelaya kita. Kai ko ki hal ni jong ni. Ahad ka tate kakum ka jingyo ijongi hilong ba ke ministry ka ba banpet igini hadok menta tempat ai kumo empat ai sai kumno ten ngeling jongi hi ngi kerpat ba ban ngeling habangi kenduk batu balong ba ngi kerpat yo governor bolong kum chief rector jongi bon hak kita gi city nende ban remove ma yo nu vice chancellor Anam kau governor lah follow up nam tengmar kamding mesti beningkong boleh itu. Ya hai uta kum ko power jong u la i tho ngi ba u ka kum ki city ki ba ka kum ki dan gi kenduk ka kum ki kol ba yo ula follow up ba what ye benta singiro wong ba kini ki city penpon nak concern department kita he ki jong ki ba ong jong ha Kajian communication pan dengan ministry itu berbatai ke ibu kilala. ye ka communication ba itu tambah kali nagaling jong u ka i tho ba ngi ba ka kum ko power jong u ni ula le hi ka Kum ki kena puli tiki jinge apa mentala lai slam kini ki ya kum ni jinge ki ban ni wengi to visi. Bagi we de ki jingdon kam ki jinge ba kena puli ki kendu mentala. hai ka jinge kalong ke bobon long ka kum ka ba GM ye bentaro ngimdan kum be in charge kum ki officer be in charge pos ku ba ki jinge kadang kebon tambah ngi ngeling jong ngi ngi scam bat ngi scam ba long la kumno ro ngin persang bait ban yoni vice chancellor ngin pidang so takatahi dadengi dekatahi ki jinge ba katahi ngila ban Tiki ka daw pada ba pi weng no pi pa weng no yo provisi pada nak daw yo ka daw apa perintah jinge em ka jingweng yo provisi ngi tip tambah kemen jong uhi nama ka kum ka ngi siao tho ba ka jing resign jong provisi kelong ba u siao tho dal dim dan ka power dang sha sia bet nau do Shukla kum ono visi badang sha ba hagi jing pinyat jing sekarang ka daw ka kum jing siao tho jong ngi kan ta ka tai ka resign jong provisi Leki lai syatkan katu benweng yo to visi hadu bentang kumla ka adu kan no pada binyai apsa ta ki jinge ki jong pi le ban song sa ta ki jinja du ki jinge du ki du hai ka katu ngila sha bo kum long la do sempel lai te ka tai long ne nang ni khmat ngin le hi kilo ki kam yo la ministry ke sngap di ngin sim di ke senjam ye mentahi ngi kwa ba ni kilo bat kum governor kum education minister bat kum jole kum yo chief minister ngi kwa ban ya digini ki bentah tala dengi pet im sai so tengila ban sim kum ong ipi la ban sim di ke senjam ka jing sha kana ka jing ki jing kala long kalayat slam ba te pet komentaru abang inda yi provisi jing ula resign te ashwa jing uru finance officer ula resign kum ju registrar te amdan manu ba paniya university habe de komenta te ki bon ki scholarship habe de ki scholarship ru ki fellowship te habe de ki na kum ki result kim parla ban release hadu menta amar amdan ma approve mana amdan besong ashuki jong visi tane registrar de na takadaw ngi wan kendu governor tinggal labu ka appointment bat education minister jong state bat kunju chief minister bagi ku abikin intervene ban pe jika eka situation ka badan mentah ko nehu ka school ba bro ko bai ka jingjen jar kalong na pule mentah namar ba ka de ke shuti ke kimi atip ke ka baja ke ka balong ka jingge pagi na kalong ka babun apadon ki festival ki youth festival ki ban participate sa ki state jong regional ajing sisang ade ban register ban kandep no ya baro bangin simbenta handrai ndan mano besong suki ban approve te ka ap ka jenge ki kena hi bagini ban sime ginta bantai kine namar ka julong himan kasnam bangi de ban simbenta sekiwe ki university ba ka site penlong kane bat andala job ka regional ngin sayo par participate sa national te kum kine ki baro tang na kada ba kathut apo administration kapandu no ika hokki kena ban simbenta hakiwe pat ki events Lada kalong ni kon kom ni kai ka pichau pi kan ni huwa balik kan ta kum pi kena puliang dai
Officials jong ganihu habu adu menta tingim la pantip amar bangin sutu ka ba ka ministry ka kale bat ka long concern hadu ka no hang ka nehu tengi kwa hi na kaliang jongi ki student union ba kin sutu ka baja bat ka bala long bat ni kwa ba kin page ba kin penpage gini baro kijingtuna kijingdon kam baro apa university. Memang isu tu kita kejingai kalau layai labun senam betul nak kalian jungki student nak pidon nem dono nak galak jungki pada bandek no sing bisa ban pan ik jingrap ABD puni nomor kamta mulai lagi bor kisokar jelar kampai kemat ABD puni nomor keji langsung sakkan dulu jika ikam kesinjam komentarnya Haru pementahi ngila persang kilat kenti ngila thok isti sha ka ministry ru barabor hi te de nakaliang ka jongi bat ngila persang hi man kapor ban pan ki jingrap mo te habade bat ka ministry kampat ai ka no ka response ka pabiang ni te lada ngimyo pat ek response ka pabiang ka kasin ka pementa hajing ka jing kendu jingi batulat kunju re gine ngin sa kendu pat eu education minister kunju eu chief minister dengan sampai pat ni sa sim lagi we kisen jam bat insala bat pande de we ki we pat kunta hadu kan bila penyayap hajing up te long komnongin up nim sutu namarngi hapet kaiga kabalong kabaman mental lada ka yat bej orang ilak mentendep di kam kena alam yo ika ka hok ka jungi te ngiru ngim kamta ingin yat teng lada ngim yo pa dik ka ba kena gidon kam lada ngin la penong kumba long hi kumba barabor te kamot kam don su kana ka jing thot ngaliam jing Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.